MLA jong kanot chlong constituency uba adal bat nong rum namar ka jing sitom ka bajur pha hanne ke step jong ka sing sajan lapan kit no ya mador sha CMC wellor nda ka air ambulance ki talong kubor ki beli tho ba adal bat nong rum udon ha pedeng ka jing sha sumar ha DRH Cordons Roberts Hospital Shillong bat ula sha sumar ha kini ka hospital mentala jan shibanai lai tho ba ha kini ki kindiat sngi ki beladep uba adal bat nong rum ulo utsu bat ulo sedang kem telot ru bat kumta la rai ban kit noi mador sha CMC wellor na kumta ban yok ka jing sumar ka bakham pha bat bajanai la makit no da ka ambulance ya ba adal bat nong rum sha umroi airport bat nang nipat la kit no da ka es ambulan ban yulam mador sha CMC wellor